Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi baro nakaliang unaw sa hima inwanra shapi ya gejege kren mat isamla kidor bla ibalong ibai nagi samla ibalawat benia bat ibala penmi ru dagi jingtho halor kata reservation roster kaba baro ngikwa ban tibha kamut ayu katrekam kumno ke ai kejing yo nong ke ai kejing du nong ban kertiang din ka Meghalaya High Court hausnam balala kalai hukum ka sarkar Meghalaya bagan wanra dak reservation roster khnang ban pintrai kam ya reservation policy jausnam syajar khandai spa nyaupuar kane gamut banado usnam syajar khandai spa nyaupuar bat hadu usnam arajar arpuar kamshim ladon kata reservation roster ngide ban skol thu baklem ke reservation policy kan umdan kata reservation roster but klem ke reservation roster anamla ban pentrai kam ya ke reservation policy ban skol thu company ke kata ke reservation roster lane ke roster system kumno pentrai kam ya ka ke je pair hapding ke office memorandum halor ke reservation roster bala penmi ausnam balala but ke office memorandum bala penmi hagini gi kendiat segi idon menta penyekran be isamla kit dor bla bat mentangnya sengam ke ba idon ban pasat sengi kinong pe ya kane ke program risibun samla ke por ke jongpi ha ke banikong ya ai kublai pi marba pilala ban ngam jeliu halor kane ke reservation roster pla penmi jingtho ikot khobor khasi ikot khobor english but let's say kidon ki bala yo ban puli bat kila kham suthu khamha Dari mentang ikwaru pilkren ing bagani ka YouTube channel gujangi shaupat khasi bayar kanamba kinyo bha kata ka jiso thu ke kata ka reservation roster thì ngakawang ai khublei ya fi ba Andrew bat ya unong san hima nikong ba pilak kloi ban pinmi yak tu ka first article ngatho ka jingthmu ban penshailam shki boro ki stakeholders mo ki samla wat ki badan haki bor bahalor no kanong ju ting ai khublei ru bapla publish ka second article ka ba mi mene ka step but ai khublei ru bapla kloi ban khot yanga ban ya penlong dakani ka one on one interview bakan kam shai ti nga kermen bakani ka program kan pendap meta ka jingthmu kum bapla bakan pen shai halor kani ka issue tagin sedang daga nega jin kali ka belum fundamental but belum basic ke kata roster system ka roster system hi kalong baik ka purpose jong roster ti kan long baik ba ban pinti kena ba kita ka reservation ya kita ki reserve communities kan pendap kan ni bakan num lain mo bakan num duna ti kumanchu pasat yang syaka baladap ka origin jong ka reservation kalong ba hakari India hi balik ka don ka reservation ni kong gari namar jongka social backwardness berkata ka social backwardness kari namar jongka le si ka social discrimination ka bodon hakini ki haka caste system jong kari India ti habala constitute ya kari India ti ki founding fathers kala ibet ban categorize ki judgment rio bo pair kum kita ki backward classes but kam the day backward mut kam dadi ka jing sa adin tang ha kayo ka kot ndi kadi ka jing sa adin ha ka imlang sa alang hi kadi ka social backwardness ti kila ai ha ka article kan riu saw 164 kila ai ya ka bor haki jela haki state bakin bu ya kinu ki kendon kat ka baki ibet ka jing sta jungki ban bu ya ka bha kam na ka benta kita ki community mo kita ki jaj beriu ki ba ha ka jing start jong ka state ki iba ki don kami ke reservation tibat ka roster kawan kalong ba ka roster ka debit ka system ini ka register kumno ban pin urlong ya kataka bha thungkam kari tang kata hi ka roster ti kumbang itu bro ikani ka reservation roster kamshim ladan dala san posnem apo ka jilla ka jongi ila pentrai kam ka reservation policy klam ka roster Ndai dia nak daw juga High Court bat ka sarkar ka lahap ban wanra ka to ka office memorandum hau banai jemang jemsnem
bat mentah kala pen kelar. Pila pen batai kendiat ki pasok jong tu ka High Court order. Tongan pik ini ka order ni mo. Ti ketuka High Court order kaba ngi baro ngi tip kadai kalami hadin jong ka kena tu ka kes jong i zanera marak mo. Ti bat ka High Court kalalap ba ka klaim don ka proper roster ban penurlong ya ka reservation policy jong ka jela ka reservation policy jong ka jela. Ti ni ka High Court order ka bami hau santarik u April 2022 ti asumbangi kidan likely kimat kibadan kam hakani ka order mo kibalong kiba khamlong kongsan ti kabaning kong kamat kaba khamlong kongsan hangni kalong ba ngako aban ka crunch phang kani sap kani ka sentence ni mo. In view of such deplorable state of affairs where the absence of any roster system leaves open possibilities of nepotism and arbitrariness and worse forms of subversion. The future recruitment processes for all posts in the state will remain state in the sense that no further appointments will be made until the roster system is put in place. Mo tehani hakabakut yung sentence kong after applying the reservation policy lingba kata ka roster, future recruitment can be conducted by adhering to the ratio of reservation. Tika High Court order ni ka klam batha bangin ya retrospective ni tehadian kala IT ya kata sekajing start jong ka executive bat ka legislature ni ti hendai ngila ban pej pat bahkan ni ka High Court order kalong baka batha ya ka state government banwan ra ka roster khanang ba future recruitment can be conducted by adhering to the ratio of reservation. Ti hani ka High Court order ka crunch pang ka future recruitment ti let's see ngila ban interpret ya ka bakal along explicitly kala crunch sai ba kamdi banyak retrospective mo bakal crunch pang future recruitment. Ti sekawai ka mat ka bakongsan hakni ka High Court order kalong ba kalau pasat syakani ka kes RK Sabharwal versus State of Punjab mo kalau pasat syakata mo hakni ka High Court order ti namar ba hakni ka kes jong RK Sabharwal versus State of Punjab kadi ka kes sakabai dei bat ka roster system hi ti kaniru hakni ka jingi kran jongi kan don ka ngin hab ya pasat syakani kalong ka badon kambha mo ti tang kita aswa ki bang aku ban ki badon kam na kani kamat jong ni ka High Court mo ti following ya kani ka judgment jong kami karya High Court ti ngi ibaka government of Meghalaya mo kala pinmi ya ka OM ni ka OM Shipho Tarik Umie 2022 ti kala pinmi ya kani ko OM in pursuance mo da ka babot ya ka tu ka jing patha jong High Court kala pinmi ya kani ka office memorandum. Tehri kumbangi tip boro ka main ka hot topic ka jing bom ya hun jong ki samla bat jong boro kalong kata ka retrospective pengi ong ni ba kani ka OM ka belami lembat kata ka roster system ka jong ka kani ka OM ba micap snam shipur mi kala ailat ban bakanya retrospective nadu usnam khat khandai spa anyu puar mo lani nadu ki ba kloy du ki ba ngila ban don ki records ki ba biang ti ke ka result jong kata ka ba mi nata kalong ba ka jing thap kam kala anu siliang ni hakini ki por ki beladap hadu ba ki post bon ki bala adai ban categorize lem na ka benta ki khasiru ki amen no ki du no ki don ki department ki ba 100% 6% kilik nyo tang syakawi ka kinhon tang syakawi ka judgment riu ti baro ngilai i ba ka don ka ka balong ka ba mi ha bat ka purpose jong reservation mo ka balong adequate representation kin ka di balong equal ka di balong fair to all mo ti baro ngilai i kata hendai nga skwa on pinsha hing ni ba ka kata ka kintin retrospective dei kadi ka kintin ka balong jinsha kam ni ka kintin ka basnio ki don ki an ki ba ya retrospective bala refipe ya ka reservation policy jong ka jelaru bat jong ka central government ru kadon ki benta haka ki balong retrospective ti henry kani ka bala jam tapat ngila ban khot ya karu no da kata ka compensation kala along no kumba kani ka jingduna kala don hakor kompen urlong nadu ki snem ki bala dap nadu ka basdang jong ka jelang ngila no ti bat lingba ka tu ka OM bat lingba kani ka roster system kila penyedap kila compensate
na syuruk kipor ki beladab ti kelayat lat no nak kata jinglong retrospektif ke ba shisha jong ka reservation policy ru ba jong ka roster system ti ngin siapet yang ni mo ke ika daw jong to ko OM ke barim bakal ailat ba nyat kum ni ti ki jingduna ki badon haka ti bat ki jingpin kala ki changes ki ba kani ko OM bathmai pada kalawan ra bat kumno kalong ka bahane ka sniu aku beli shibunam ta to jing pensyai ke jong pi ti kumbangi tip adian baka high court kalapan mi ya kani ka hukum Sarkar Meghalaya kelawan ra ya katu ka office memorandum au banai jemang arja apuar ti kumba pi la kedau banai ki bon ki jing khnyum ki bon ki jing bam hun halor katu bat kalami kata ka jing dawa ba umdei ban pentrai kam ya ka roster system la ni ka reservation roster no do khat khandai nyu puar ndai na do arja apuar shakhaman ti kat kum ga jing pe jing pi katu ga UM jo banai jemang arja apuar ke ka jing duna la ni ka jing bam biang ka ba kong santam akatu kidon artili ki imo ki main ki mat haka jing bombiang jong to ka OM ka ba mi misap snam mo ti ka baning kong ka ba borok ngiatip ka di kata ka retrospective la ni ka compensatory tinga ko bagi nyepet yang ni ki benta jong ka ni ka office memorandum ki bala wanra ya kata ka compensatory retrospective ki dan lightly ki imo ka baning kong kadi ka clause B6 mo disngap ngan puli kani ka clause B6 mo ti ka clause B6 jong ka office memorandum shpoterik u jemang macam senam arpo ka ongkum ni after every recruitment cycle an account shall be noted in this reservation roster indicating representation of Khasi and Jaintia, Garo, other SCs and STs, and details of backlog reserved vacancies which will be carried forward to the next recruitment cycle. Nei, tika ni ketika we ka benta kapala ailat ya kata ka compensatory mo compensation ti bat ka we ketika ni ka clause D2 mo tika clause D2 ko angkom ni if an appointee belonging to a scheduled tribe category was appointed on his or her own merit UR will be written in column 5. If an appointee belonging to a scheduled tribe category was appointed on reservation ST will be written down in column 5. If an appointee belonging to other ST-SC category was appointed on reservation, OST-OSC will be written in column 5. Ini benta mo. After making entries as indicated above, details about the number of ST and OST-OSCs candidates appointed by reservation and backlog reserve vacancies, if any, may be indicated in remarks column. Kini ki clause artili ki benta juga ni ki clause artili B6 but D2 ki bala pelilat ya kata ka bangi borok ni akot ka retrospective ni ka compensatory method kini ki benta ki bakaran chipang ka backlog reserve vacancies hakani ka D2 but haka B6 but kata ka recruitment cycle bagi keren haka B6 but kani ka recruitment cycle ka donjing idai kata ka 100 point roster tidak ngishim kulum lang yakni ka clause B6 clause D2 bat kata ka 100 point roster ka plelat ken bafin wanra kata ka compensatory mo sanalor kata ka high court order ka klam keren explicitly ka klam ong explicitly ban implement prospectively titakarau kala plelat let's say ka sarkar ka jing start jongka kala snudei ban yat kumta tin re hadin ngi iba ka high court kala batha ba em kam shim la ong ba fidi ban implement retrospectively kam shim la ai court of date kala IT no as ka jing start jongka executive mo menteri rangba bat ka cabinet chung lembat ka legislature ti halor kata kila ya penong ya ka all parties committee i katu ko palada ti ngako ben syai hang ni le si ki ba ki ba ngap le si ki don ki ba kinumpak da suthu ni ngako ben syai hakanu ko rukom bakani ko OM lembat kata ka 100 point roster hakanu ko rukom ki plelat ya ka compensation ban penyadap nak kipor ba baladap ni ti kadon ko ka city hakani ka letter to the editor ni ngayok puli ba tho ini professor Lakhon Kamama ngayok ban puli ti ilami ko ka ila ban ko ka point ka ba
don kam bahagian wa yong kum ni yong the OM of 10 May 2022 clause B6 and the clause 2 of the state reservation policy cannot coexist since they contradict each other. Kamut ba katu ka clause B6 jong ka OM ba macam senam, bat ka para tu jong ka resolution kilang mutually exclusive mo, kimla abanya don lang. Di nomor ba kalong kumta, kamut ba kani ka OM ba rem kalong explicit ba ha ka jing ya tingku bat ka resolution ti hagano ka dur ka tingku mo to ti katu ka resolution original resolution ni ka resolution dated khat artrik u January khat khandai spa nyu puar ti kalabu kalam bha 10% garu 10% khasi 100% ki others bat khat 100% ye kande you are mo on reserve ti haka para tu ka kran shai ba shubo ha unu usnam tap kam ko usnam uba kalalong ka jing tap kam Tili asyik nak kalian juga kini kikin hon, kini kijat berdua ki balayo agni ka reservation. Dia asyik kimla aban penrung jaki hakata ka bha thungkam nomor beli, mdan belong eligible. Dia asyik mdan belong qualified. Lani mdan ba pass ki exam, mo. Ti ka ongkom no ba lada omdan kita ki pos bala bha onla aban aino shkiwe pan kikin hon. Dia asyik kinwan no ki khasi, kinwan no ki others, kinwan no ki UR category ru kat kumbakalong dia kata ka jingduna pada ka baki klamla ban tap kata ka snam le si kum yaka mentang la mention kasi others but you are kamu ngashu assume no bakata ka baklamla ban tap region ki garu nomor ba kalong kumta mo situation ta disebut la kalong kumta ka we ni kin hun kamla ban tap kan le nyo skiwi pan tende ini yakini ki ba ki jingduna mo ba klamla ban tap kin ra shakmat no ha snam tap kam ubabut Kamu the next calendar year, ni the next recruitment year. Let's say kila tap kam hu usnam kat kandai spa nyu pulai. Di kabha let's say kala chi spa tili ki post mo. Let's say naka sau po tili ka balamang ya ka kawe ka kinhun kila ban tap tang arpo. Di arpo ka duna. Di let's say kata ka di usnam nyu pulai. Di let's say ka next recruitment kan long na usnam nyu pun rio. Di kata ka di ka next recruitment year. Kam di ka calendar year mo. Dia kata kau ikas nama tap kam kini ki arpo ngin la ban tap yaki. Tiada kini ki backlog kini ki arpo tuli ki backlog ki balara ngin la ban tap sahau ni usnam tap kam ubabut next kunya. Tila lapse la hindu. Ni kalakut hang ta. Tikamut kadon ka kenja backlog kadon ka kenja retrospective ka balong ka badi hok kan kat kum katuka resolution nomor ba ngira syaka next recruitment year mo. Ti kadon ka balong legitimate. Leki ka ba mo kani ko OM pada hak clause B6 pat kam crunch pang ka recruitment year fi. Ka crunch pang ka recruitment cycle. Ti ka recruitment cycle kamut ka jing telun jung kita ki shispa point neki arspa point kat kum ba fi kat kum ka jing jrong jung ka roster. Ti hak recruitment cycle kalong kum no ka recruitment cycle kam shim ya kita ki recruitment year bahkan rak sisnam shi recruitmentnya bahkan yap no ka recruitment cycle bat ka play lat kan mong baka batha ya fi ba fin compensate ni ka play lat ya compensation ha ka recruitment cycle bat kan longkum no shubu menta like sau photili ki kam shi spa tili ki kam nei ti ka recruitment cycle kan ya le si fish na ya cycle ka ba shi spa ni ka ba arspa ti ha ka roster cycle ka ba shi spa point Rakadon kita kijing juna ki be arpo penra to the next recruitment cycle fin pen ya dap akan next recruitment cycle tela rakam dap hang taru kat kum ka resolution tekan yap no ya ka recruitment cycle par lara femla aru after every cycle para after every 100 point fin yai ra shkhmat kam don jikut kolong indefinite kan telun bi ka ka roster cycle tikadika ni kin kepala pelat pangin compensate aduh kiba menchwa hadu iba mentanu ki por ada mo kidon ki department kiba biang kira ke senuru 1972 kidon ki department esi kam khamat jong kata ni kham sedien jong kata ti kaya kum ta kanyu ki por stang ti kini ki clause artili jong ko OM last year kiba crunch pang ka recruitment cycle but ka backlog vacancy lem kini ka 100 point roster kelum lang ki ailat ya ka compensation kumbangan in short mo ngan penlingkot ki ailat compensation nomor ba ki keren ya ka recruitment cycle ka bayai telun siai telun
Te kaya tingku kan baka tu para tu jong ka resolution pat ka boong ba kan ra tang she's name tap come next recruitment kan yap na. Te ka dikata ka jing tingku bat kalong explicit kata ka jing tingku. Kimla banya don lang. Kia long opposite ka ka wei. Kemudian ada keban yap kan hab yap kan ka clause juga. Kan hab yap close office nomor ba ka jing batha jong ka Meghalaya High Court. Ka ong ba ngidi ban wan ra ka roster ka ban adhere mo ka ban board lani ka ban yat kat kum ka tu ka resolution 12 January 1972. Ti ka tu ka di ka president ka tu ka di ka ban lam khamat ya ka roster mdi ba ka roster kan interpret ya ka resolution. Ni ka roster ka board ya ka resolution. Te ha ba ka clause B6 bar ka clause D2 ki don ka jingiting khu bar ka tu ka para tu jong resolution ti ki habdan ki jingkala ka UM ke mdi ya ka resolution. Di sibun am ta tu ka jing pensyai ka jong pi. Sekawai ka bentapat menginwan habede bagane reservation roster. Kadai gani ka bagi ong ka 100 point roster but ka 204 point roster. Di pila ban batai kendiat kumnu ki kain Kumno ki ya gani ka 100 point. ha ta ti kani ka 100 point roster hajin sha kabiang himo ka konsep jong ka kabiang ki don ki jingduna ki bangin saya pe ti ka konsep jong 100 point roster ka long bai namar ba fila bha ya ka percentage ti kan simbet yaki shispa point ti na kita shispa point ki bha kam ki nyai bit thik kum ka reservation saupo san khat san ti ka biang kata na ka shispa kan ki khasi ki nyok bit saupo teli ki garu ki nyok saupo teli ki other ST ki nyok san teli ti ka on reserve kan don khat san ti kata mut saupo nak shispa san shispa khat san shispa ti kumno ki plot ya ki point ha kata ka 100 point roster ni kalong ba ki shimenta kin shim ya shispa kin divide you shispa da ka tu ka percentage ti mentala dangi divide kum ki others mo ki ba yo san ti dangi divide shispa da usan percent jo ki usan ti kalong arpo ti kemut every 20 man ka arpo point kan nich ki others kemut ka point ba arpo ka point ba saupo ka point ba handriupo ka point ba prapo ba ka point ba shispa ti kini ki every 28 point kan nich ki others ti kemut ki layo santeli ka bha jong ki kala biang ti dengi page ya ki UR pat ki di khat san ni ti the divide shispa khat san kan mi khum no henriu point henriu aa ti kemut every 7th mo man ka point ka ba nyo kan nich ki UR baningkong ka point number 1 point number 8 point number 15 kum ta ter ni te ha bakut de page na kini shispa point baro de fil ali kum ta ki UR ki nyot thik khat san na shispa te ha liang jo ki garo ki khasiru ki basa hadin bi fla adjust ki others but ki UR ki basa kin di jong ki garo but ki khasi te every other point kin cheki WR kin ki garo ti kata ka di garo complot ya ka 100 point roster ti kabiang mo lara ka like ka kamit ka like shispa thek kabiang palat lara haka shisnam ka like shispa thek ti kabiang palat ngim dan kam hi banda kam num dan jingduna ni ka jingduna am tapat kalong ba kindon ki por ni kindon ki department ki ba ka cadastreng kanum kot shispa kindon li ki department esikin tang san ti kindon ki jingduna batru haka bai ni bakanika backlog ni Naramenta nakini ki baha ki bangila plot haka 100 point roster mo haka initial preparation ngila plot saupo kunta ni kumala batai metan ti henry ki don't know ki backlog ti ngin hapra to the next recruitment cycle kan ya biang nadu point number 1 ti the ya biang point number 1 next recruitment cycle henry ki backlog help adjust ti shbu the ayat after the next recruitment cycle ayat biang shispa point du ngimla ti kan ya chi ya jam ti kamdon katu ka provision pre haka para tu jong ka resolution ka baong pa nginra shir recruitment ya dengimla kan yapno kamdon kin kata ka tu ko UM tika plelat am bakani 100 point roster mentakan penyedap man bakat telun kani ka cycle sispa ti sakawi bangan ban biang tu ka jing duna kani ka roster ni kalong ba mentah kini ki gather strength ki baduna ki kindon ki benta ki ba actually ka UR kalau long over represented
Ada kidi ki kada ki baduna. Lara kada strength kalau mo chispa. Ngila kalat kam mo chispa tli. Ti borong ngin ong bakabiang baka ni ka 100 points kala bah abit tek baka dei. Dei kamlong kom ta. Ting kin light kam tang san, kin kam tang shpo. Ti kin don saki backlog. Ti kaduna hang ta kan kaya tingku hang ta kan maka resolution. Namar bai nganong fi ya ka resolution ru nei. Ki department mo jangi jongka jela Meghalaya ki bala thau tu reservation policy kan resolution ru nga so thu shai ha banga puli resolution ba ki klamdon ya ka jingmut jongka ni 100 point roster okay kan ni 100 point roster kala ban pentrikam ya ka reservation ni ki klamdon ya kan ni para ka jingmut ki ka klamdon ka jingmut ki kan ni baling ong kumta marifipe ya ka para 3 jongka jongka tu resolution ni ka para 3 jongka resolution ka ong kum ni dated 12 January 1972 kakran kum ni ke there might be instances when an eligible candidate eligible mut ulong qualified but let's say ula ban pass exam there might be instances when an eligible candidate belonging to scheduled tribes and scheduled castes may not be appointed because the reserve quota in a particular recruitment year on the basis of the percentage of the vacancies mentioned above may be less than 0.5 Katu ka para 3 jong ka resolution ko ong ba kandon le si hakawai ka snem thep kam pakindon ki candidates ni ki barong eligible te chinsha ki don ka qualification le si kilaro ban pass ki exam to kanum arise ka jik pass exam namar pakinum sha khot hiru mo kinum don hi ka bha yaki ken tamba kindon ki por le si ki snem thep kam ki recruitment ya ka ba ki don ki candidates na ki kin hon ki bayo ka reservation mo Garu khasi others kilong qualified kilong eligible ni kinumla pare ban sha recruit namar balai kong ni ba because the percentage of vacancies may be less than 0.5 mod percentage of vacancies kamod ladalait kam shispa teka percentage khasi na shispa teka ni saupo ugaro saupo u others san teka ni inum kran ya UR mo namani ka kran ka apply tanya ki reserve categories mo inum kran ya UR ni di kadi 10% bat 100% ni jong kini kiken hon ki ba yo reservation ha Meghalaya tikindan ki snam ki ba da pikenya percentage jong ki ni kam dei tang wan ru hi mar balaring ong larakalat shubu menta rakalat shispa ka dengi apply ka percentage ha shispa ukasi ugaru bat ki others kinyo saupo bat san di shubu menta kalat arpo Dar kalat arpo tali ka vacancy ka percentage jong ukasi 10% of naka arpo tali ki vacancies ka percentage ukasi kan wancha ka pra jong garu kan wancha ka pra ki others kan kawai 100% naka arpo kan kawai dikidang la ban tam tisbola dalat tang shpo tali ki pos definya benta kam no menta ki others kindu mar pa kam kot tang shi bentaru mar 5% naka arpo ta kayo kan shi pos nakasipopan kalau long no 0.5 tika ni ka para 3 ka kranya kata kan ba lada shubu haka shi recruitment ya hamentaus nam kalau tang shubu le si ka kada strength mut ka jinglat kam kalau tang shipo di kum hakalian jiki others te kinum yo am shipo su maka ka percentage ki lotang 0.5 ti hande ni ka para ka island ko ang balada long kumta ngila ban ken ni ngila ban round up no si bentakan ya kata ka 0.5 tambah ka minimum kariban di 0.4 lara kila akot hi ya ka 0.4 shaning even though kim kot ya ka 1 si bentaro nadu 0.4 shaning ni kila ban round obat ken bit kum si bentar ti kamut kani kalau no ba ki ailat ken ya kita ki others bakin yo representation ken namar ba mentani kin don ki department le si ki department la ni ki kada ki ba kinum kot ya ka spoposu kin don ki department ni ki ba kita hakada hakata ka specific kada hakata ka department ni kandon baik si ila bonong no pra telimo and kan yai ni abi kumta la kila kan mi post biang hadu dikla song thai kiwi ni ki pra tik kada strength kanum change tik mot kum hakini ki ayu te kinum yo representation ki others ni kin yai long under represented Tiga ni ka resolution ka ailat kan ko la dalong kum ta ngila ban round up kan shakawan kanang bakin yo representation kan kata ka jing bomla ban wanra jing ken kan ko UMP kum kita
Ya kini ka para 3 ka UM kamla ban chim jingken. Kam dan hiru na marbelai it is based on the 100-point roster. Hindi kani ka para 3 jong ka resolution but it's not based on the 100-point roster. It's based on post based roster. Kamot ba pi multiply ya ki post taka percentage jong ki kan mi kini ka fraction ko bang lakran tan 0.5 kan mi kunta. Tilara kala along hi 0.4 ngila te ban round up syakawan. Tina kani ka para 3 ngasut hu baki ba frame ya resolution policy ki klam perkhat hiru ya 100-point roster. Ki perkhat ya ka post based roster. Ka post based roster kamot ba lada large totally ki kam fi shim ya ka post number 1. Ya ka post number 1 fi multiply ya ka each of these percentage kan 1 into 40%, 1 into 40% UGARO, 1 into 15% UR, 1 into 5% OS orders ni. Tidak fi multiply kumta 1 into 40% kan mi 0.4. 1 into 40% UGARO 0.4. Di 1 into 15% nakabita kayo UR 0.15. 1 into OSD 0.5. Tinggal apa dong ba shipos ketika dunatam ka bala ban lain ka shipos ketika dunatam ka vacancy ka bala ban lain terangi pej lara ki don ki department haka shi recruitment ya ki bala tang shipos bala rangi multiply kunta i kami 0.4 0.4 0.15 0.5 tinggi sut ho am na i mi ni 0.4 kamut kila base na ka dunatam te ka vacancy lara ka tang shipos ru kini ki reserve categories kenyo ba maki kasih garo kikot ya kata 0.4 fraction. Kat kum bakalong uta ka roster ka 100-point roster. Lara ka datang shipos ki ong ba ngemla banya benta kan hablich ka UR. Ki kiwi department su kidon ki kum kata kan ka presiden ba kibut ya ta presiden mo ki central government ro. Balara ka lai tang shipos ngemla ban benta ya kata ngap ai ki UR. Tende ngihap ban sutu ba ka article 16.4 pat ka ila ki state sini ki jela bakin tahu ikat kung jing start lejong bat ka jela jungi ngapit nga haka jela jungi haka jing start juki kilawan ra ka para 3 bala rafikot 0.4 hi filaban round up kumut la rakalai tang shi vacancy kam don kam manage you are kam don kam man ong bang ngimla pan betang ha asu kan lich ki we ni ki reserve ki si sing mar bali happening kasi bergaru ngin kot to 0.4 kata di kam mata juki to kata di for post number 1 ni te for post number 2 ngile amno ni multiply do 2 part ya ta percentage tinggal sayo ki fraction for post number 3 kumta ter ti kata di karukom ba ka post based roster kan ya tilara ka poi shipotili ki post ni lara fi page ha post number 8 lara fi multiply 8 yakini ki bah jong ni 8 into 40 8 into 40% 8 into 40% 8 into 5% fin la ba ha ka OSD if you multiply 8 into 5% GQSD can cut 0.4. Te kamut bal ya gitu ki baka kada strength kan long tang para. Ki orders ki nyok benta. Jadi haka 100-point roster te can hab up shiru point ba arpo. Te kamut kin don ki ba kinum yo representation ki orders. Kinum yo la noru. Kinum yo la noru makanum poi shiru ka kada strength bata. Te tang na kani ngi sutu ba ki framers mo ki long shwa jongi ki ba frame ki klam perkhat kan ya 100-point roster ki perkhat ba ya ka fraction post base the fraction of each post mo ka benta ba iwi post iyo na kata ka bha ti hangning iba kat kum ka para 3 ka UM kamla ban chim jingkhen mo te bat kum kran mena pa ya ka para 2 pat ka UM ka ya tingku explicitly ti kita gi jing tuna jong ka UM ka ba mi macam ka barem Kublish bun ba dori ke tuju pensyai tentang inwan pat ke bentang ke baar ko UM ke baar ba ki penmi menagani khat sau trik ku jeliu ke jing pair kat kum ke jing pet jong pi padeng ke baningkong bat ke baar ka bede ko UM ti kidon ni ti habang study ni ko UM ke barem ko UM ke thamai ni kidon 7 changes mo nyutli ki changes bakila le bat ki ba kham kong san ni ki changes ki changes ya ki clause ba ya karen mene clause B6 bat ka clause D2 ti ko bangi ong mene ka clause B6 jong ko OM ba mention snam kaya tingku bat ka para 2 jong ka resolution ti ko man suban biang haganu ka dur ki tingku ka resolution ka reservation policy ko ong ba
ha unu usnam thep kam dara phemla ban pendap lut yaki bah chong kanu ko kenhon ka reserve category ni tai jing duna pamla pendap ngin ra no shaka next recruitment ya shaka snam thep kam ka babut palara mla sang ta phikin du no akin yap no kala dap tika clause B6 pat ko ongkum no clause B6 pat ko ong ba ki backlog reserve vacancies will be carried forward to the next recruitment cycle ti kambatai pang ka jing labs kambatai kat nusnam kan labs kambatai ba kan kut no pasong to the next recruitment cycle tenri ka recruitment cycle pat kat kum ka roster pat kaya telun te 1 point to 100 point tak ada 100 point kan 1 yang show 1 point ti bat lada fira ya ka backlog na ka first cycle initial cycle saka next cycle kemud fin hab kemud kitu ki backlog kin hab shim no ya kitu ki points pada jong kitu ki kurhun ki blat hab itu wakam haka first initial cycle tibat lada mla sang tu fin hab plus pada sakatu ka baki dei hok banyu akan next recruitment cycle kemud kandang yai at ni kandang bun mut man bayat cycle kan yai tulun kan yang ti kala awan rak taka compensation method ti kemud ki tingku B6 jongka UM pat ka para tu ki tingku ti hendik ka ba kongsal ni kolong ba hakni ko UM ka berang shmi men kani pan khat sauterik men tau benai kila change kila pen kala mut ngatrai hak tu ka committee bat ka sorkaru ka jing start ka jongka klai iba hab change kini ba klai i le si ba kani ka point B6 ba ka point D2 kidon ka jing tinghu waktu ka resolution ti kila change ti ka ha point D2 meta kam don shu kini ki tien kim don shu ka point B6 mo ha point B6 kini ki kentien lawing and details of backlog reserve vacancies which will be carried forward to the next recruitment cycle kini kim don shu ti yamentahi kat kum kini ko mathmai ka B6 bat ka para 2 jong ka resolution kimia tingku shu ti kini ka clause D2 ru kila wing yakini mo kila wing yakini kentien ha ka clause D2 kila wing after making entries as indicated above details about the number of ST and OSC's candidates appointed by reservation and backlog reserve vacancies if any may be indicated in remarks column yakini ru kila wing kemudian kita ki backlog reserve vacancies berkata ka carry forward in a recruitment cycle to the next recruitment cycle kim dan show ti kemudian kani ka OM bamenta haka clause B6 ba D2 kami ating khu show bat ka para tu jaka resolution tang ba nya ban sung thu ka wei mo ba habang iong ba ki ating khu nei habang iong ba ka clause B6 jong ka OM last year ka ating khu bat ka para tu jong ka resolution kemudian kata ka jing tu ka dalong explicit mut kani ka OM ni kalong explicit mut kalong kada shy bate bahkan habban penyadap markal akran bakin rak to the next kan yai telun ka cycle jong ka roster she's pa point kan yai telun but man ba telun ki backlog kan yai rak shkhmat kan yai lang kan yai kan hab penyadap baik kan yai compensatory baik ti kalong very explicit ni kata ti kila wing no mut menta ka jing tingku kam don show mut menta kila banyak imlang mut menta kan ni ka clause B6 ba ka clause D2 jong ka OM ka bathmai kila banyak imlang mat ka para tu jong resolution kam don suka explicit ka jing tu explicit tang ba nga suka bat ong ni pat ba kani ka jing long compensatory kani ka jing penyadap ni kadang long implicit pat ka OM mathmai kadang long implicit fi ha ka OM berim kani ka compensation ni ka jing penyadap long explicit mut takarau ki hab wing ya tu clause kini ko em bamentabat kalong implicit kamut kam kran syai ba pihak ban penyadap ni ka ailat pat ba penyadap kemud yang aku munong song snong jong ka jalan bikhalia ni ku samla kemud ngasushania bet haka hakita ki bor penyai bakin implement yak ni ka OM thamai klaim ka jing penyadap ngahap syania ka jing start juki kat bahak tu barem pat ni mdi tam ngahap syania ka jing start juki hak tu OM barem ngadai iba ka wat ka OM ka da batai syahi kada ailat hi pakan ya compensatory kan dia kini bamenta kam keren syai tam kadang long implicit kadang ailat fidang la ban implement nya ka haka compensatory method clear tu ka clause bede tu ka the implicit nature of that clause mo baik manra biang ya ka okay Dengan kini ki clause ki bala change ni
yang mentah kilong kum ni mo. Yang mentah kilong ni. Kini ke clause B6 yang mentah ong. After every recruitment cycle, an account shall be noted in the reservation roster indicating representation of Khasi and Jaintia, Garo, Order, STs and SCs. After every recruitment cycle. Kemudian dah fil adab banyak kita kisi sepak point. Kalau adab kita kisi cycle. Then next recruitment kanyak yang point number 1. Ni. Dia minta lar fiat yang point number 1. And they ki backlog vacancies kidon kat kum ka resolution. Hak resolution ko ong balada phemla ban tab ban pendap itu ya ka bha thungkam ya ta ka jigna phla ban ra forward. Te hang ni ka kham ong ra hang ni ba ngemla ban ra forward every recruitment cycle. Buat ka kham ong te. Long kalawing ginya tu ko ong ba it shall be carried forward to the next recruitment cycle kalawing. Di kham ong pat ba phemla ban le kum ta. Kata ka jengmut jang abang ong implicit kin. Katu ko barim ko ong pidi ban ra forward the next recruitment cycle. Kani bam ta pat kajak ta ni kham ong pat ba phemla. Di kalong implicit pila ban le kum taru. It is subject pila ban num le. It is subject to interpretation. To. Te si gi ba puli mentakin ong ngihun ya kani. Namar balai even though kalong implicit ngitip ba ya kani hab interpret dak resolution. Ti henry ka resolution pat ko ong ba fin carry forward to the next recruitment ya kan yap na. Ti larangi interpret dak resolution te fine. Ti henry kidon ki ain ki ba hab long implicit mo namar ba kidon ki ain ba ki thau ki ba legislation ka thau ni ki ba kita ki ain ki hab cover ki unforeseen events. Let's say ki hab cover lut ki ba femla ban iru. Ti by nature ki hab long implicit. Kap long subject interpretation kap ailar kin ba fin penyar interpretation tene hanga kum unong song ber kum samla ra pe yakini ngaso ba kam dan kam te long implicit balikan sulong subject interpretation haba ka para tu jong resolution kal akran sai ba fi ban carry forward tang shi recruitment ya kan yap no te bali ba kandang hab long implicit ngamdi bang criticize government mo long ashuai ki jingmut ken long maybe let's say try dan kam kin belong implicit namar bala da kalong implicit da kalong subject to interpretation let's say hedin chipo khasan snem yo kami biang sakawi ka PIL kan wan sumoto biang in hab ya kulmar jingmut biang in hab ya ther biang long ngidi ban kat bala haba hangni ka don ka opportunity bingin long explicit mo ti ngidi ban penong explicit am ti ngasu bahang ta karang don ti kata ka jinglong compensatory ni ka don in kalong implicit pat ken ka ailat ken even though kam batha ni ka ailat Dia kemut mentah department mo juga so kami kali apa pair kila benle ke dia compensatory method dan kebasyim dia implicit nature of this clause kila kam don ki ka bakhang ki hari ni ko am tementa ngasuka ban mo bali kalong implicit mo bali kala ban ailat mo ti kala ban ailat ya kata compensatory ka poi bang syakani ka jui ka recruitment cycle nomor ba hakani ko am bamenta kadang keren hi ya ka recruitment cycle par kadang implement hi ya ka 100 point roster ti ka 100 point roster hi kan yai telun be mo indefinitely ti hatu kita ki backlog reserve vacancies kinyai ra syakmat kata ka recruitment cycle kamlong explicit Henry kalong implicit ru ti kamut kani ko em menta la ken ban compensate la Henry kata ka syong haki ba implement nya ka syong haki department ta ka syong ba haki departments ngila panong namar menta hakani ka UM ni kilong ba all head of departments ni kiriban what approval naka personal ti mentakan syong le si haka jing start juki departments baka jing start jong department of personnel menta kan ya ba implement ya ka kumno Henry karang ailat kalong implicit te ngasu sungu ba kam don kam long implicit namar ba ka para tu jong resolution kala keren shai ba fenra tang shir kut menya kan yap no te blingim la ban incorporate la ne blingim la ban kentiu ya ka para tu jong resolution hakani ko OM ila ban kentiu namar ba hakani ka jing sedang jong ko OM ni kala keren shai am ka jing sedang jong ko OM ba kum yakani ka the reservation roster mo pikani ka clause B2 jong ko OM ni ka keren ba reservation roster will not be applicable to
vacancies filled by transfer or deputation or promotion. Nih. Kini baru kini kiba don hak tu ka original resolution na. Ti kilaban kentiu ya kani. Ti menta balik film kentiu ya kapara tu kanang ba kanum long kan syai kan long explicit baki backlog vacancies kena atang syirkut manya. Ti ngang suba kala ban le kunta kam don kam long implicit haba kala ban long explicit. Kam don kam ken mo namar da kalong subject into interpretation te syahidin habut ngimtip on don biang le si ban file PIL laraki taki backlog reserve kim le si kim hun ya kata ka le si mo hakalawai kin don kibam hun ya ka rukom tungkam tikin la ban le si ban file PIL biang ken hab ban ya ki biang le ni mo ti ngasuba hakani ka por mata kadai ka kabu bangin settle ya kini ka reservation issue in settle no kini kaliang ka sarkaru mat nakaliang jong ka legislature I mean nakaliang jong ka executive jong ka government mo panong ngila ate ban nai panong explicit chu penti kana ba no kum bakalong het ti kum ya menta ka dai kata ki jingtuna kadang long implicit kata ki jingtuna jong ni ko OM batamai kan But somewhere in this OM, kadang don hingga je tingko, but paragraph 2, jong resolution. Nganu mo ang kajingiting ko mo. Kani ko No, since it's as you said, bagalong implicit in nature, kadang don hingga kata jong with kalong kumni kani ko OM bamenta kala ban imlang pat kapara tu jong resolution. Lada ni interpret kani ko OM da kapara tu jong resolution. Henry kalong ba kumbaong kanya katuka OM barim kajinge tingku jong clause B6 baka partu kalong explicit kidia tingku ba ti kasorkaro kajing sa jong kala change kemur klai iya kata ti Henry menta nganum ong e kimla banyi imlang Henry kani ko OM ngan siong kumni kan mni baka OM ba menta barka resolution kimla banyi imlang ni ko OM menta kam kentiu lut kam kentiu ya kapara tu jong resolution ni tang katangin ong baka para tu kam don jak kam ka klam kentiu kan resolution ti kamut la rafi interpret kan resolution without ketua resolution rafi interpret yang ko OM menta klam ketua resolution ti kan ya compensatory kala ban ya ti kam don ka jing ti ko ka ba syai kan kabasay. tang ba long kalong implicit Habari kadang. habari nganu mo Bandon. Mereka ni empat kan pau undala de ka por kalong kumni kan hang tarungan haban ngam ya habu ya kata pakai tingku ya menta kami ya tingku tang ba ka syong kumnu fi pentrikam lara fi pentrikam hakarukom ka balong compensatory mut kata kala tingku lara fi pentrikam ya kani katkum ka para tu kanum dan gajing tingku tementa namar ba kalong implicit ni ka syong bait how you apply kan kumnu fi pentrik kumnu ki department ki pentrikam Mungkin HP mentarang ni sekamat kumnu di department Ki pentrikam. atau por bagi kot baki khot ayo kam tap jam samla jam. exam lah ti kata kadi ka jing ide jong kani ka roster jong kani ka OM bat ka resolution mo ti Henry menta pede ngaku aban ya keren menta ni spang kani ka wi ka tu kam bang keren meni apot bang ya keren ni kong spang ka Meghalaya High Court ngong fi baka mat ka judgment jong tu Meghalaya High Court baka pasat syakawi ka case mo ka pasat syakawi ka case ka badan ti ka Meghalaya High Court ha tu ka judgment jong ka santrik April mencap senam ni ka tu ka judgment jong ka penlong ya ka sarkar ban wan ra ka tu OM barim ha tu ka judgment ka High Court kala pasat jingmut syakni ka case mo Arkis Sabharwal versus State of Punjab kala pasat jingmut jeng ni ka case tika ni ka case ka ongkum no bat baling hapan pe jeng ni ka case mar kalong kum ni ka court ka High Court kala batha yak sarkar ban chnai ka roster ban pen urlong ka reservation kat kum ka resolution to tingilai I menta ba ka OM barim ka clause 2 ka clause B6 D2 kumnu ka jing di jong ka ba ka para tu ngila de bekran menta but kumnu ba menta kalong implicit kata ka compensatory kalong implicit but ka chong ha to ti Henry menta ngi hapit ya kani ka case pat ni ka bala refer ha to ka High Court order kani ka Arkis Sabharwal versus State of Punjab baling hapit ni case nomor ba kani kadi kata ka case ka ba crunch phang ka vacancy base but ka post base roster
Nomor ba ka 100 point ketika vacancy base. Kamut ba ka jinglat kam fin ken kat kum chis pa point. Badal ka lat kam yang badalar ka lakut kata ka jing kata ka chis pa point kata ka cycle kat telun biang nadu number 1. Katu ketika vacancy base mo kini ki 100 points, 200 points, 204 points, ini ki dan ki 40 points. Kini borok ketika vacancy base. Teka ni ka kes Arkis Sabharwal versus State of Punjab bala pashat atau ka High Court order ka ong kum ni sama long ka jis ni ka jingmut jo ka judgment ka long ba the reservation of jobs for the backward classes SC, ST and OBC should apply to posts and not to vacancies. Kamut kata ka bahat hung kam dei kam thau tu ya ka jinglat kam ka thau ya ki post ki specific post mo kawai ka post kawai ka kam ka thau shata kamut ba kum ni mentala da light shi spatili ki ka post fi apply ya kata ka reservation 10% san percent ka san percent suppose tera ka light arpo fi apply kum ju kanya pra lai we ni pra lai we kanya pra lar ka light arpo post arputli pus kanya pragaro prakasi lai UR iwe UST ti larangi pe ya ka 100 point roster kabiang lara kala chispa tenik 100 point roster pat kam suthu ya kata ka concept ba ka reservation ka apply to post kamut kumni lara mentai fla adapt chispa tili ki post haka 100 point roster mo chispa kala adapt to cycle the next recruitment cycle ka sang yang nadu wan tisbu menta kala sanpo tili ki post kan yak bang nuan kan contribute to cycle lambat ki backlog la da don terangi assume bam don backlog tengin cubu claim don backlog mo baro ki biang lut ki op pendap it tiklayat the next cycle ka sang yang nuan dikata ka vacancy base merkaya bikat kum ka jinglat kam rikat kum ka ni ka judgment ka bakran chpang ka post base roster ka ongkum ni lada ka ta ka cadre strength kalong shispa atli mod kanu no ka cadre le si ngilap nong ka cadre jong ki LD cadre jong ki UD ni ka cadre jong kinu mo ki ka cadre mo lada ka cadre strength mod ka don shispa atli ki post ni te haka initial cycle te ka biang kan ka to ka 100 point roster flap pendap ko mate te let's just say mata ka light vacancies sa san potli tang makata ka vacancy pa ka light namar ba kini ki san po ki bala join ni kong itu ka initial cycle let's see kala yo kam no shway mo let's see kala apply no shway la ni ki don ki bala ki yo promotion no ngila nong te kemut ka kham don jingkala ka ada strength kan ni abi chispa even though kami extra vacancy san po kami sakawai ka vacancy sa san putli vacancy ni ka ada san nomor kidi kitu ki bala don bentah ka to ka initial cycle hi te kum kata ka cap ni kini ka 100 point roster kamla kan ban kam de kin menteri kam kat kum gani ka judgment hang ni mo ka ong ba kamla menteri kam nomor bale kum ba ong hani judgment ka ong ba ka reservation ka apply to post mo kata ka bha kam ni ka thauru si wi post kamut ba lada shbu menta ki don ki post ki bala rung ka reservation khasi le si shpotli ngila no tara kita ki khasi ki e no ka kam lani ki yo promotion no kita ki shpotli ki post penhap tap da ki khasi hi femdi banyak kat kum ka recruitment cycle phap page kat kum ka initial recruitment ki lej haka bha jongno dar ki lej haka bha khasi penhap tap yang du khasi diklej haka bha jong garu phap tap yang du garu diklej haka bha jong ki others phap tap yang others normally katu ka bha ni ka apply se kitu ki post te kitu ki post menta ki la day bet jong katu ka bha mut phap page yakta femla banyak kum market kum recruitment cycle te kam page yakta kan page kat kum kitu ki points ki bal upload katu cycle kam consider kita kambo jing kita kam shim jing hiru kita kilong absent na katu ka roster tita kada hang ni ka ong ba katu ka 100 point roster kalong deficient ken kat kum kani ka judgment mo ti kidon ki benta hang ni punya crunch pang kani ka running account mo ka running account kani ka OM ni kani ka OM batmai kani ka OM ka barimru crunch pang kani ka running account ti B5 mo clause B5 kani ka OM ka barim ka OM batmai ka clause B5 ong ni ka the reservation roster register shall be maintained in the form of a running account sngap
year after year. Hang ni mentang ngil apa ki jing ki jong ka 100 point roster. Kiba ba hang ni mentang ka jing duna jong ka 100 point roster kan. Ketika ni ka clause 5 dengan puliban CCN mo, ka clause B5 jong ka OM. The reservation roster register shall be maintained in the form of a running account year after year. Running account mo kumno running account mod kadang ka jing pair pring running account bat recruitment cycle mo. Ka recruitment cycle ka mod defla ada ban pendap kitu 6 point kan contribute ka cycle na point number 1. Ka running account part kamut bala dah tu ka 100 point roster ni fla ada pendap point number 30. In the next recruitment kan ya number 31 kan. That's the meaning of running account mut kan contribute nang nu bakas sange bakadap. Tila rakalat kam menta laipo fla ban pendap laipo. Hadin south hadin let's say R license kalat biang finya ni laipo way. Di kata ka problem jong kanika kata ka sa kawai ka problem jong kanika 100 point roster bat kanika OM ka jipit ka jong mo ti bat kanika judgment ru RK Sabharwal versus State of Punjab ka judgment baka high court order ka refer ka tu ka order baka batam ka kran mo tas ka jingkran pang ka running account ka ong kumne the running account is to operate only till the quota provided is reached and not thereafter. Kapamud ba, haka initial recruitment ni, katu ka 100 point roster ka biang le si. Lara kalat sa hotelina, sanpo na chispa kaladam. Kalabiang kin kabha. Tani mata lara ka, after kata ka initial recruitment, kalat vacancy biang, and kam mendai pada ki new vacancy mo, ki ki post ki ba, ada haka initial cycle ki post ki long vacant biang. Hani ko ba, femla asu banyai. Marbale, once the prescribed percentage of posts is filled, the adequacy is satisfied. The roster does not survive. Kam di te banyak, kam di ban im kata roster. Kalau pendap ya ka kamram jong ka. Dikata aling issue simplify ha kata ka bangi ong bakalat chis pa post. Minta the vacancy kita ki backlog reserve vacancies ki bangin hap carry forward. The vacancy si ki kada ki baduna ya ka chis pa. Ki bon ki bakani ka chis pa roster kanum la ban sim jing ken. Kanum la su kalau orang deficient ken. Kanum la ban sim jing ken. Di buat kini ka kies jongka RK Sabharwal ru ka keren ya kata mo ka keren cipang ka cycle buat kini ka running account buat kumnu kini ki recruitment cycle buat kini ka running account jongka 100 point roster ki kimbiang gen ki long deficient ki deko ba fin pen urlong ya kini ka reservation roster mo ti but based on this judgment what ka DOPT ru how snem kat kendai spa kendai punyo kalau ai akan ni ke instruction ban replace ya ki 100 point roster da ki post based roster kembali kerana ti kemud watla kan ni ka OM kami tingku explicitly baka resolution hani ka kembali orang mana hani bat kan ni ka dengan pada ya kan ni ka case judgment ni kaya tingku kan kan ni ka judgment kalau arai persya ya 100 point roster kau bakal long deficient kambiang ti kini ki jingtuna ki badan mentah kan ni ka OM kan ni ka 100 point roster Kamla kena ka post based roster banyak kena ka vacancy base. Hoi ka kamla ka post based roster nomor ba ka post based roster kumanchong kumbaong mene ya tu ka bah thungkam ka bala ya tu ki kam ki bala tab link ba ka bah nei link ba ka reservation nei kin yai ne ba ya tu nginum du kan Mujo kasi unyo kasi hoi but kini kim don jing dei but ki new vacancy ki ba mi hadien kini vacancy bami hadian ki yak la jong kini ki bala ada pendap initially kini ka reservation ka anek yaki ngimdi ban chim account ngimdi kin ban khen kini lambat ki new vacancy hadian pat nomor wa so ai nuk sa bang la la chis pa tali ada tab kat kum ka bha theng ti ka light vacancy bang le si ka light vacancy sa chis pa san pho mo ti nak ta chis pa san pho ki di ki bala dap tab akini initial le si kla in akam kla resign ai tim ta kini kisan po free ban tab kat kum ke initial reservation ke bala apply ki but ka reservation bamenta ka jingken jong reservation kan ditang itu ki new vacancy sepatri ki post ki blang create mai ndik tu ki initial post bala adapt ham but gini kisan po IB itu ki bon ka tu hi ko kami kala ane ba kam change kala ane kat kum tu ka first recruitment register kam kala ayap te but once the initial recruitment is done nei ka tu ka roster kala ayap kala akut lara kilat kini hadian am Fimdan kan consider ya reservation. Tikil alat supaya biar tu register barem kidi through which community.
to which reserve tiri tap sata film dan kam shu ban shim into account ni kalau ayap kum ong ni kan kam long operative shu kalau akut te ka purpose jo ka teknik batmai mata fi apply bet tak post base roster kat kum ka bahak bagi dia jong ki kan te mentang kajing slide jo kan kalau bang hakini ki por bangila implement yang ni compensatory method ni ngam tem tambah don mo ki post ki balong vacant hakini ki snam ki ba initially ki balik through let's say ngila balong through ka kasih reservation ki long vacancy mental let's say la don basong thalong design te por ba compensate let's say ngi ice cream jai min riu kamot ki ladu ngiladu ya ka bahak la jong ru Ndi tang bang ong bangi du ya kata ya ki backlog ndi ya ki bangi pendap ya ki backlog kan hingi la du am ki result yang lada day bakilat kitu bla initially la ya tak rasa kasi dikatakan ke jing na jong 100 point roster kami jing kelumar teh kadang pun ka plilat ke pun jing kelumar ni sakmat ru ki balik si hadin si fokus senam kin mi yang kini ki issue kan long settle ti takarang asu ba kini ka 100 point roster kan bhashi pun rangi implement ka post base but ngi pendu kata ka concept of running account recruitment cycle nei namar ba kim dan ka resolution kadang ka recruitment ja but kadang ka para 3 ki badai based on post base roster Telada kalau kata korkom ba kani ko kam shim ni gitu ki mat juga reservation policy resolution of 1972 makanya kadang dan juduna ba karang duna ba kamla mentani unu kiban puli ni ko mentani ki habo jingkili mentan nakaliang ki badon haki bosen syar haki department kalau ka jingketu jong aru ling bakani ko program ya ki badon haki government departments ni ki Larang ilik according to this OM kumno menta fin pun urlong ya ka para 3 jong ka resolution ka boong ba lara ka fraction lani ka benta ka jingyok benta ka kam kulong tang 0.5 bangin carry bangin round up swa kamdan jaka kata menta ni ka para 3 jong ka resolution kamdan jaka ka ni ko OM kumno kin wanra ya ka ngamtem kamdan jaka ti bat dengi pe yakni ka 100 point roster ka post number 1 kali UR kamtan kam manong kamta nomor ba haka para 3 kong ba 0.4 fila ban round up 1 post ternyata ki others kin hap up slam ha bakin yo lara ki kada ki department ramdan haru ar proposal ko kinum yo hilon lonoru kinum long represented te kala defeat ang ka purpose of adequate representation nei ti hata kaliang kanika OM hoat ko ofi karang duna kampat la ban represent faithfully kampat long faithful ya ka resolution kampat la ban boat take ya ka resolution kadang pun ki ba kahaban ki badon hak resolution ki ba kim dan hang ni kamla ban sim jing khin lot ti dengi sim se to ka judgment jo ka bang to ka case ti ngilap ba 100 point roster kaduna kan 100 point roster ti kat kum to artikel bang thok men haka ba mi mata sin osai maru ngasu bar haka jing pej banyak jonga kan ni ngasno ba kadon kajing bom shy kajing mut jongka kada strength ba dangala apit banyak kani ka issue dei kani ka issue jong kani ka reservation ba kani ka roster ngasu ba kadi ka jinglumar baro am kapoi hai tai kentin kada strength ni haban suthu itai kentin kada strength bat ka kentin recruitment ya mangathai dengi shy kata ngin kamlat ke ne ki jinglumar ki bobon dengi pe hakani ka UM mo hakani ka UM ka crunch pangka kada strength ni all departments, head of departments, district heads, PSUs with sanctioned posts are to immediately ensure that the reservation is filled up for all categories of posts that have been filled up together with the cadre strength. Tiki ka jingmut jong kani ka cadre strength kin mata. Ti dengi shim ya ka jingmut jong ka cadre strength ka total cadre strength ka bot ka no tli ki post ki badan hakawi ka cadre. Bot hakawi ka department Let's say ka kada LD kan utili kidan lara kidan chispa ngila abang katari ka kada strength lara kidan sanpo ngon ka kada strength jong ka LD in this department ka di sanpo lani lara ki kadon kata ka grouping rumo ki shimi ki LD ndi tang jong shi department let's say ki shimi ya ka kada LD jong all the departments kadon kata ka grouping of posu bahkan kam suk ka jing pentri kam ya ka reservation tiang tar ngon ki ka kada strength mut ka number of post jong ki mut ka nungut ki LD kidan
Kan utili ki post. Ti rangi shim kumta kamut ka kada streng mata kan mut kini ki post ki bladap tab mensuaru haki por bladap lambat kini ki post ki banmi how news na mentaru tinggal abang bakata ka kada strength. Ti hangniru idon i jing don kaman pensai kendiat mo nomor ba kat kum kedika brochure of reservation ni jongka central government ka krenshai kong the term gather strength used in relation to calculation of reservation means the number of posts required to be filled by a particular mode of recruitment in terms of the applicable recruitment rules. Kemudian kat kum kani ka point jong kani ka brochure of reservation jong ka central government jong ka Department of Public Enterprise bakadon jong ka DOPT ru ko ba habang ikranya ka kada strength hakabai dei bat ka reservation kadai kita ki post ki ba hapan pendap how tahu shi recruitment ya kan sumta don hakawi ka department don shispa tali ki LD ka kada strength kadai shispa. Then when it comes to reservation pan, hakabai di reservation pan, habang ikranya ka kada strength, ngimshim kita. Ngishim kita ki post ki penghapan pelat how new shi recruitment ya. Tinggal ko bakin yo kam hai ka ba onga mo. Kada strength ka kranya ki post. Nak ong vacancy mo. Marlar fi ong vacancy kalau ban kentup itu ki post pula tap mensuaru. Ki existing kada strength. Tinggal ong vacancy kalau ban kentup itu ki initial recruitment ro. Mungkin kita ngak kada strength kebut ki number of posts ki ba hapan tab mentau slam. Ti kamut ba ya kitu ki post ki bala tab mensua lar ki laj menta ni lasu thu bangim dan kaman apply reservation man maki ki adap dan reservation haka initial recruitment. Kan ya bi tu reservation kat kum ke initial recruitment ki imdar kaman kenya ki imdar kaman sim ji kenya ki kat kum reservation. Ka reservation ka kada strength haka reservation kadi ki post mud ki bampat dan mensua. Kiba fihapan tab how news na menta. Tidak kalau kumta kamut ba fihap apply ya ka reservation yang dika percentage of reservation hakini ki post ba menta kan. Tin shu ainuk samo, inshu ainuk sa. Shubu menta kawai ka kada, desi ka ngin ong biang ka LD kada mo. Kadon shispa atli, kadi ka strength di shispa, ka total kada strength mo, ka total kada strength. Ti how news na ba menta pan kimi ki new post san totally. Tika kada strength hak reservation jong kani ka kada jong kani ka LD how new recruitment nyamta kadi sanpo jadi kini ba fiap ban tap thamai ti fiap apply ka reservation ya kini ki post ka thamai ti mo da fi apply ka reservation ni post ba thamai kan nya biang kat ku to post based roster kan ha multiply each post kan terkadang sanpo tili multiply the first post number 1 multiply 1 into 40% kumta number 2 multiply 2 into 40% 3 into 40% kumta ti hakata ka dor fio ka roster but hakani ka last column finyo ka fraction ka bentajong kawai ka kada kawai ka category ba kayo timot hanta fin sayo ki ka badai ban yo pos handikat kum ka 100 point roster pan rakami kini ka san putli ki pos batmai fim apply thamai reservation fia bit according to the running account ralas ka kod how 0.67 fia nyu 0.68 ralas ka kod how 0.150 fia 151 tikmut kalau ada fit ya ke purpose. Kalau ayah lat yang ta, bat ka jengmut ka ada strength haka liang jong ka brochure of reservation. Dikata ka dikawai ka jengmut jong ka ada strength. Tisa kawai ka jengmut jong ka ada strength pan. Aku abangin pek biang tu ka case baya kriminal ni. Case sabharwal ni. Hang tu ka kran kumni pang ka ada strength mo. Hang ni ka ngako ban kan pang ka post mo. Nai ka strength ka jengmut jong post mo. Maka don jingi dia berkata kada strength ini maka kada strength relates to the number of posts kemudian hak kada ti hakani ka judgment RK Sabharwal versus the state of Punjab hak judgment hak para number 8 ka kran company kong the expressions mo kini kikentin posts and vacancies often used in the executive instructions providing for reservations are problematical. The word post means a job, an office employment, an appointment, a position to which a person is appointed. Vacancy means an unoccupied post or office. Maka vacancy ka tahu ya ka jing bom don ba syong ha tu ka post. Ini ka post bila ka kran ya ka specific ya ka kam. Fingi dia maksud vacancy kemud ka jing teli jong ketika kam ka post bat ketika kam.
Tika kadastreng ka total kadastreng kari kat no tuli ki post ki don. Hene haka reservation ber ka kadastreng kari kinu ki post ki bandang hap pendam. Mde ki post ki bandang vacant ma ki don ki post ki bandang vacant menta ki bla adap tab menchwa. Initially kila adap tab te. Now they become vacant. Kemudian kaman apply reservation ki. Dari reservation ki kari katu kepala adap apply note ni kong. Kat kum kani ka judgment. Tina bangi keranya ka kadastreng wa ki di ki post ki bandang lain. Mut ki bampat tab menu ki new post ki barang lain mut ki barang long ki barang hab ban tab ki barang fendang hab ban tab te ti kemut ya ka reservation ki hab apply hi ya ki number of post haka shir kut manya ki ba fendang hab ban tab claim da kenya kita ki post kla tab men shwa ki barang vacant menta ti haka ni kalian ken i ba 100 point roster kaduna kan kamla ban sim jing kenya ta kamla ban bu jing kenya ta ti kamla ban pen urlong ya ka resolution kharkom ko badai ti but ngim lingo ru ba based on this judgment ni nakani ka judgment RK Sabarwa versus si macam kidon ki department haka jela Mizoram kidon ka nakali nga di OPD ru kila pen meet instruction ban replace iki 100 roster taka post based roster